khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U samla Sandy Sohtun, President ka Khasi Student Union NEHU Unit, u la ong ba ki pdiang sngewbha ïa kat kiba wan ban ai jingkyrshan hapdeng kane ka jingïakhun jong ki ban dawa resign ïa u VC ka NEHU na ka jingsngap kumne ïa ka jingdawa ki khynnah pule hajan man ki jingdawa. Kumta na ka liang ki khynnah pule ki la shim ïa kane ka rai ban ïakhun tad haduh ba un da resign, khnang ban pynkylla ïa ka rukom treikam lada wan da kiwei ki VC nangne shakhmat. U la ong ruh ba kat kiba wan ban ai jingkyrshan ïa ki, ki pdiang sngewbha bad ki da sngewnguh, hynrei ym dei pat ban tuklar da kaba leit ïakren bad u VC, namar kane ka jingïakhun mynta ka long ban dawa na u VC ba un resign. Te kum phi la ïohi, naduh ka sngi nyngkong hi ngi khot ïawer hi, ngi kwah kata ka jingkyrshan kaba bun na ki liang ki affiliated colleges ruh, kum ka Synod, kum ka Shillong College mynta ki dang shu leit, kum ka NIT, kum ka NIA, ka Shillong Law, te ka USTM, bad ka MGU, bad bun bun ki bapher bapher ki affiliated colleges ki la wan ban kyrshan ïa ngi naduh ki sngi ba ngi la sdang ïa kane ka jingïakhih. Ha kaba na ka liang ki seng samla jong ka Mawlai ki la wan, ha kaba ki longkmie, ki seng longkmie ki bapher bapher na ki district, na ki thaiñ, na ki dong ki bapher bapher ki la wan kyrshan. Ki don ruh ki political wing kiba la wan ban ong ban kyrshan ïa ngi. Hynrei kaei ba nga kwah pynshai ka long ba da wan mano mano ruh ngi pdiang, ngi ai khublei ïa ki ban ong ban wan kyrshan ïa ngi. Hynrei ym dei pat ban ong ba ki kan don kano kano ka jingleit kren bad u VC, ba na ka liang ka jong ngi ka jingdawa ka dei ban pynhiar ïa u. Ngim kwah shuh kata ka jingcompromise. Ngim kwah shuh ban ong ba ngin ïakren noh bad u VC. Ha kaba na ka liang ka jong ngi ngi la leit na ka por sha ka por, ngi sngew ba na ka liang jong u ym dei, ym don hok shuh ban ong ban un don ha kane ka university. Te kata hi na ka liang ka jong ngi ngi sngew ngim kwah ban ong ban ïakren ne ban kynthoh ïa no hynrei ngi kwah ba lada wan mano mano ruh kin wan, kin ïakren shuwa bad ngi, kin ïasyllok, kin sngewthuh kata ka jingeh jong ngi. Kumno kita ki briew ba wan nabar khlem ka jingtip kano kano kaba bha, kin shu leit kin shu kren, kaei ka jingkren jong ki kim sngewthuh. Ngan ong ïa phi, na ka liang ka jong ngi ruh, ki shithi kiba pher pher ngi la pynkhreh, ngi la leit kren ïa u na ka por sha por, ha kaba mynta ngi la poi kane ka apot ban ong ban pynhiar beit ïa u. Te ka daw ngim pdiang ban ong ban leit compromise biang bad u. Te na ka liang jong ngi na lei lei ruh ngim pdiang, na ha kaba bun ki dkhot jong ngi ki la shah thngan, ki la shitom. Te kumno, kum u nongïalam ruh ngi don kata ka jingkitkhlieh ban ong ba ngin ïeng beit ïa ka nongrim ba ngi la sdang ban ong ban shong ha kane ka jaka. Te kumta hi na ka liang ka jong ngi, ngi da wan mano mano ruh ngi pdiang sngewbha beit ïa ki, hynrei ym dei pat ban ong kata ka jingleit tuklar ka long ban leit kren bad u VC. Hynrei da ki wan ban ong ban kyrshan ïa ngi, kata ngi ai khublei shikatdei eh. Hynrei ym dei pat ban leit kren ïa u VC ban ong ban compromise hapdeng jong ngi ne bad u Vice Chancellor. Te tang kata hi ka jingdawa jong ngi, kwah ban pynhiar beit ïa u, kiba kwah kyrshan shu wan shu ai khublei, kyrshan ïa ngi, sngewthuh ïa ka jingeh jong ngi, ha kaba ngin ïa ïeng shisur beit kum ki paidbah jong kane ka jylla. Ym ban ong ba ngin ïa phiah pra ma ngi.